haba Kumne te ukilian Mbappé ladon lupa haka form jong ka balandor jong usnem arjar punru bat sngap hang ne perlok Kumno ong Pedri syap hang ka jing sharem jongki hakis nem ki baladep persha iaka PSG tengap dan sobhai phi ki parlok sya kana ka chana lada phidi ibdang thamai ha kana ka chana sngau phaban subscribe like pat share te hoi parlok balenga ong bo kilian Mbappé uladan lupa haka form jong ka balandor tungin pe hadu ukut kane ka video te haka jing ialehkai champion league hapdeng ka Real Madrid persha iaka kairan ka Real Madrid haka ne ka jing ialehkai ka ialehkai bha da ka bakala ban thep kpot hadu san la not cool but haka ne ka jing ialehkai ukilian Mbappé ru ialehkai bha haka bauliyo ban krut sendan da ka hat-trick kabaderu ka hat-trick ka basau jungu haka champion league banwan haka kerdan ka balai jongki all time hat-trick haka champion league but haka ne ka jing ialehkai Rodrigo ru uliyo ban penbu ka wei ka assist kat baya kita ki argol layo ban tep dau ka mawinga but Ibrahim Diaz te perlok menta ka Real Madrid haki arsin mi madan kala jobaro arsin bat kali yo ban kamai hadu 1 point haka mi yakin point jong ka champion league kat ba haba phai pan nakaliang jong kilian Mbappé haka ne ka samoy haki khat we sin ki jing mi madan ulio ban thep hadu khat san gol nakabanta ka Real Madrid bat kari jungu bat artli ki assist bat menta ulapoy ru hadu 1 gol haka champion league bat hang ne Pedri hashwa ka jing kun persya iaka PSG kaban ialehkai menta kamit haka porkat arsiteng senya ulong kala long ka jing ialehkai ka bai handringin siu kliang iaka to ka jing sharem ka bangil sharem hakisnem ki bala dem te perlok banam Messi yakine ki jing ialehkai pila ban follow iaka WhatsApp group ngalabu iaka link haka description but what glad ban subscribe kublai shibun